Ki khubor ka Batesi TV. Ka undi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka sunjuk inosen shashnong ke beri nyotrap haka kat sandrik kelaling kot arajar pausan kelepen pau blai don kam mendan deki state chapter nagbentak is Portli District Council beper kemudian hai ki jela jong than jete lamingi keri India namar ka jinga pher hakriti ke dustur haka sinsha ka khadar ba kumjuru haka larati but na kini kish Portli ke autonomous district council ditangki Lightly District Council kemudian haka ni ke jela Meghalaya ke beshim jait naga kami U General Secretary Jong Sinjuk uba RL Bela haka juga por loong baka Sinjuk kino sensasnong ke beri nyotrap kamla syuk ban siu kelyang ke jing tre shitom jong ke khasi hus autonomous district council kabla penlut pensep na dong shadong banyak khun da kemukut duma haying bishar Supreme Court persya jing syak slot ikhtiar jong girang basnong haka ying bishar Meghalaya High Court ya kabla penmi du Justice SR Sen Gimla ban siu kelyang ya ka khasi hus autonomous district council Ladam day na kaki HDC kaba yalam lenti kaba bay yigi jinglot ke jingsap banyalik cha Supreme Court katang ngi lakot ngimdan chu gidor barsno henry day hapo ke jing yalam jong ba PNC ma to kapor Naruk legal hai I Bayarwin kumu legal advisor day lamba kini kiba yalam ngi support Delhi banyalik support Supreme Court bagi saya yo ya ka order dengan Supreme Court bat ngila ban function kum bangilong haduk kan kapor ti na kata kada hak be day bat ka six schedule pi la kawan no ko COVID-19 henry ka last meeting bakawan ka joint parliamentary committee namenta ka amendment jong ka six schedule kade hak ar puterik jong bena December jong ka snam ar hajar khat khandai ti ka sakut no tu ka kam one no COVID tinggi dan kami nanti bahak ni ke dorbar telang mentah bakin table biang ya ka sesisian hapo parlimen henry kamshim la urlong henry ngi tray langbat ki wai ki district council ro barosh Portli district council hangni but kumbla ong ba Erwin ngilas ngongo bakala day kapor bangin donno ki state chapters ki ba pair namenta ki district council ke paper ngindon la ke jong state chapter marka culture ka ayu ka riti sanchar ke jongi ka custom ke jongi ke paper na kawai pat but khamtam hakini supposedly district council ditang halai tali district council ki ba ngi shim ya ka maternal society kini ki wai kimdai isim jait na kame na ta daw ngi school day ba ngindawano bangidon ka separate state chapters hapo ka amendment jong ka six schedule ban pelong ai ni ke ngidon kami ke jing soy ko benar kani ka sen ka ba hak jing sha ka jing perslam ni ki an kani ka babun sen ni ka dis council ni lap ba ki perslam ban sai ni ki an tam yo ban patre kami ki te menta pade ka dei ko kani ka sen bau ni governor dang siwan ko mai thoi balap mantan ba usai ni ki an dia kata ki election kata kam don jimut hak jingsa namar kadi ka jingsam sya ki pai ba kari ya ki an ki ban yadai ki kam don kata ki jimut ban ong kadi ka politics na namar laga pi pai ya kata ki isi ke badan te hang te ki lai song la mdei tang NPP mdei tang Congress mdei tang UDP pindah pai ka jinga tai lang kadi bat ruling bat opposition jingsam dan parti hang te lalu pikai ni kata kumbala ong UCM nado pastang pilai gitu statement jong UCM ro omba ngiale election ni parti nga anda ngilai wan hapo dis council ni train na kabenta ka jait benre tekani kala pausai ba kadon ka jing train na kabenta ka jait benre ya ka ki election banwan ka hadian ka arpunyo kin declare matang pat declare te ka hadian arpunyo ba ai pat ba un ngap un perkhat usaji di kita ki candidate ki bu ibet ban sakri ka jait benre ki basong tu ya ka sexual ki basong tu ya ka jing kodor jong ka jing trekam hapo dis council ngai ban wan rai ki an ban ya rai ka jait benre ban kentiu ban penroi penpar ya ka jait benre ka jing ban ka jongi ka ban kerpat iki dor ban snong ki senglong kmi ban kerpat ya ki seng samla ban kerpat ki kur bakin wan hangi kenamba ni ya sim benta ban ya skutu iki ni ki aido namar pe skawai ka dong
point mo kajing amen dari kajing pengkela penbaha ya ka seksual kadang don hakman kadang sa ni na kaliang kajongi na kamit krom ka bangi don lang marap mga mai convener nga ngadiu advisor juga Medcrom don ga KSU don ga FKJGP ka Lampung nang ta ka HNYF ka FK kini ki sen na po garu ti ni la do ba ka di don kam ban don ga state chapter le si la sai ka pratrik ngin saya keren ya kata namar ka jingkran ka jonga kumu working president jong senjok ki rambakur jong ka prihinyau trap ngan ai ka jingkran ibarat lu na kaliang kesenjuk ki nong syas nong kabri nyau trabin ai jikran ngin saya keren ni kata kyak nomor belai don kamban pengemawi kari ba kajai mere ni don kamban pengkranya seksual kani kadi kalenti ka ba haka to kasngi upai ba ubawan hentu kan long do ka jingkersan ya kani ka jingkelai ka seksual bagin yo ka state chapter